Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri News Tab. Mynshisngi la don uwei u khynnah uba dang 17 snem ka rta uba la dih bih hadien ba la pait ka screen jong ka mobile phone jong u kaba la jia ha Chhatarpur district jong Madhya Pradesh. Ki bahaïing jong une u khynnah ki la ong ba kane ka la jia hadien ba la pait ka screen jong ka mobile phone jong u jong ka kmie jong u bad ruh ba ka la kyntait ban shna ïa ka na ka daw ba ka dang duna pisa bad kam pat ïoh pisa ban shna. Mar ïa ïohi ki bahaïing hasem ba pher ka rukom long une u khynnah da kaba suba ba u la dih bih, ki la kit noh ïa une u khynnah wut wut sha ka district hospital. Kane baroh ka la jia ha Ghatewar hapoh ka Civil Lines Police Station jong ka Chhatarpur district bad ïa une u khynnah la tip kum u Sandeep, u khun jong ka Preeti bad u Santosh Ahirwar. U Sandeep u la shrai ïa ka kmie jong u ba kam ai pisa satia ban shna ïa ka screen mobile phone bad kumta u la dih noh da ka bih. Ha hospital hadien ba la shah sumar na ka liang u Sandeep u la sngewsih ïa kane ka jingleh ka jong u.